Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Unong rep kani kadai ka jingrai ka bashna da udi Brian bala direct da usamla John Reynolds Carling do. Ya kani ka jingrai bala ringdor da ka Elvis Thaba Studio bat ka bala penbet pinbiang da ka kinhon di Brian Records la ruai da ka samla kintiulin mau pnyang ka kaitor ka bapau nam baha jong kani ka jilla ha ka juk menta. Kani ka jingrai ka dai ka jing ai nam ai buram ka baret ba ka kinhon ka lapen kre da ka benta kinong rep ha ka jilla. Ka di Brian Records ka kermen baka ni ka jingruai kan I mean si mi ki babun kinong rep ha ka ni ka jila Meghalaya. Step la iwat rit